Hapdeng ke jing terang jungan sepi ban sekriyo play. Hapdeng ke jing terang jungan sepi ke ban wan. Ya ka khamat ke jomlay. Ya ka ban duai ya ka ban pului ke ketin ke jomlay. Ya ka ban lech ke jing senglang. Hapdeng ke jing terang ke dokno jungan sepi. Ban le se pila persiang ban le kunta. Re ha ke jing persiang ke jompi. Kidon sibon ki ba pen sangai epi. Kidon sibon ki ba khanglat epi. Kidon sibon ki ba pen thot epi. Ki ba pen mit epi. Kanang ha ka ba pimyo ban wan. Ban le ya ka e ka ba pitrang ki ba pisliang. Na kuat manoi pi pro singa. Ba don uwei ubru nakane ka ketien ke jomlei. Uta udai usakhios. Ulayo sngo shapang ujeskus la bon trigisna. Ulayo sngo shapang ujeskus. Bat ka ketien ke jomlei ka ongba naga gospel lokas nom khandai. Ketien ke jomlei ka ongba. Haba umni ubru yo sngo ungkwa tang ban yo sngo shapang ki ek ka ba Jesu le. Rai ukwa ro ban yo iu Jesus markhman. Bat hakat hapdeng kata ka jing terang jungu hapo jungu. Ban yo iu Jesus dala ka jungi khman uwa kumno ta u Jesu. Ya ki ba ki berubah rok ki bot yo ne. Bat ba umni ule shibon ki kamba. Uba kumno uta ubriu ngakwa ban yo iu. Bat ka ketin ka jumle ka ba haba udon ka jing terang ba ukwa ban yo i. U persyang. Haga jing persyang ka jungu. Kadon ka jing khangla. Nabar ba ulungkot karenyem. Umla na kita gipai ba namar kibun gipai ba haga taga por. Bat kini gipai ba kila longkum kata gajim khanglat khalanti haga ba un kaino ya kaban le chejan jusques kaban yo iu jusques. Handre ke basngo tunat kalong ba unni ubri uklem sange. Haga taga jim persyang ju namar ba utrang pelat ban yo i. Ka ege ba yo i hang ni kalong ba. Unni ubri ulakiu hajong jong ding debor. Ban yo iu Jesues uklem sange tang hamadan uklem syong sa tang hamadan ukiu she jrong ding namar ba utrang palan hapdeng ga jing trang ju u persyang hapdeng ga jing persyang ju kedon ga ba pen sange u ba pen thut ba pluit dan rei uklem sange u ni yai ne ban ukwa ban ma ban yo i ka e ga utrang uslian kadai ga ta ga jo klub singa kadai ga chim ga jnas pi le si don sibun hapdeng ju pi trang ban sekri u pi trang ban le jing singlang pi trang ban dua pi trang ban pului ketin jublai re hapdeng kata ka jing trang jupi haba pi persyang kidon ki bani yeng na sem jupi ki pen thut pi ki pen sanga pi kidon ki bani yeng na sem kidon ki ba ki perlok ki parjor kidon ki wei pat ki beriu ki ba persyang ban khangla pi de ki ba bun ki rukom ban le si don hapdeng jupi pi sanga no mata pimut ban dua ka poron min namar don ba penuit muthut pi kaino pi klem dua su pimut ban pulai ka ketin jublai malagasi hari don ba penuit muthut pi kaino pi klem pulai su ado mata pi pulai tang teng pi kwa ai ban le chi jing senglang pi la le hari don ba penthut pi yang ne tai don ki ege ge jing khangla ni jing bu pi ba pi sange no ngakwa ban ong pi klop singa la pi terang sisa haga dok no ban sekri ublai ban wat ka khmat ka jumlai ban wat ban yo iu blai yai be shaprang wat sngam wat sange la don menu ba pen sange ba persyang ban sange pen sange epi la don menu ba persyang ban puit ban pen thut epi la da kadeng ka jingbo teng ka don ka jingbo khat chu pi ong ba ngan le shai ngakwa manoi pi pro singa yai be shaprang wat sange wat chong sa ha ka to ka jaka ba pi don la pi trang shisha yai be shaprang pinyo i ki kamba ye ka ba ublei unle ka ki jingbo pi bat om tangi pi marwe handrei wat ya ka yeng desem go jopiro u bleun pnem la pi trang bat pi le ya ka eg ba pi trang pi yai be shaprang pi klem snap ya ka eg ba pi yo sngaw de kibru pi klem sange hapdeng ge jipnuit ge jipert hut ba pi yai nanti la pi not ban yai be shaprang pin yo i pro singa shibon ki kamba ge ba pin ma ane ge chim bo jong pi wei u bru na ge khtin ge joblei udai Bartimios naga gospel Marcos no bashpo kerkot basai pun sapun rutar ter uni ubru hadin ba uyo snow ya ga kerteng jong Jesus ga ketin ga jomble ka ba namar ba ulung ba mala uwan jingra ukhot kerpan ga kerteng jong Jesus hapdeng ga jing khot kerpan jong de ga dot no jong utrang man khot kerpan kerteng jong Jesus bo uyo e jing perkhia rai don katu kat ni ki ba pen sange yu ki bong snap jarme
Rega basngau tenat kolong ba uni ubru hapdeng ke jing terang zu umat kot kerpat ke kerteng jong Jesus u klem sange udang kerpat jam kedai kata ka ba uble kwa ingai pi kiblo bisinga kedai kata ka ba uble kwa begin yai be chaprang ukwa begin kot kerpat be ke kerteng jong ukwa begin yai ne ke jing doai ukwa begin yai ne ke jing shakrilang ukwa begin yai ne begin le ke jing kai shigi bible study shigi nu ke jing seng uble ukwa ingai pi begin yai ne hagaban doai wan apdeng ki ke bangi mat ana ge chim ge jonga jupi ya ga ba pasyang man penuit penthut ingai pi kamde ingai pi bengin sangai kamde ingai pi bengin syongsa hata ga jaka ga bagi don ka de ingai pi bengin yai be seprang ban pendep ya ka pelan ge jok blei ban yai be seprang lagi ni not ban yai be seprang nin yo ya ka ge bangi terang ha ga dok not ge jonga ban ge jok pi let se don apdeng pi la doai nan ta ge ba yin sam jok pi kat ba pi dang doai pi yai len ti ha ge jing doai Rei kadon ka por ka pi ong uble jubab shu pi kenyo ban doai nga kwa ban pi pteng biang ban doai let's say pi pan no ble ke la slem pi la pan phim yo rementa pi la kenyo bale pi pteng biang ban wa de ka khmat ka chong ble ban phai shu ble de dot not baro pinyo I uble un pinyo un ye syam lut ke ba pi don kam ha de ke chim ka chong pi ka don kam golong ha ga jing persyang ju pi Kindon sibon ke cipathun hari wat sange yai be shaprang pinyo I ki ege ge bakhrao ye ge ba uble umle ri chim ke jang spi don sibon ba ki bro ha ge di singi ki ba ha ki persyang mar ba ki thrang ba ha don ba punit pemthut eki kala sine yeng sem de se ki bro ki sange no ki klem wat shu ge khmat ke chomle ki klem le shu ye ke ege ba ki de ba le bat ka kun no ta ka jing thrang hapo jongki ka yap no ta ka jing thrang ringa kwak banoi pi le don na pleng pi long kum ta phai no shuble kala go mun wan phai shuble pinyo ye ka ek ba pi thrang la de pi ya la de pi not ban ya be chaprang ban pendep ye ka jing tpu ge chomble keni ke perthai ke bagi em ke de ke perthai ha ka ba umniu setan upersyang kat bala ban pensange yang ai pi ha pedang ke jing thrang jingi ban ngi persyang Usyaitan kat bala upersyang dagi buit ki babun jan langba ki briu lamba ke jung chupkhat jangan spi langba ke jing ke jing le lamba ke jing pang ke jing stom ki babun jan kita ke dagi jung persenge jung usyaitan ka ba ka buit chung ko lombat pensenge engai pi langba kita ki bawan hang dagi chim ke jang ke jong pi ri wat sange pro singa yai be chaprang pinyo ye ke eg ba pitrang la de pinut ban persyang be ban yai be chaprang nanut menon pro singa pinyo e juba hakapor ke jomble pinyo e ke ba pitrang hakapor ke jomble uble un pnem ya ke yenga sem spi uble un pnem ye ke pro per george pi uble un ye semlut ya ke ba pidon kam hagar ke chim ke jompi la ra pi yai ne banwat ka khmat ke jomble ban yai be shaprang hapdeng ta ke jing thrang ga ba pi pidon uble nor ko